Phi house nem arajar khat lai khat sao ngam nốt sura ban song hi Balik ba? em nga hap pedri này ki bru trong ka so kara sam ba ki twet ki le no trong ka karbi ang long Ki thwet ki le no jong karbi ang long pi. em ki dewan yawat hi se Ha? te ka PPI report ni em ya kata ka. em kum ta ken te hadin ka tu pan ngan la i ba ka ni kala ap ka ching ma ke ni ap ka ching ma tengah nga kierno na yin ngam don lang sur ba ki khon ki tengah ban Buri. ri maswai Blay pi ki viewers ki paralog ki paradok ki prasnam. Mentak sengi ngalapoi bat ngalak yok ban yuk kechat hang ni pok kesnong molos nai. Bat ngadon ru hang ni bat iwei ni irang ba ibadai ru i presiden jong ka senjuk jong ki rang ba snong ha ke bahap apa rat nong tung. Tengah kwa ban yok snau leni kwa ba nakaliang jong pi irang ba mo iba pi dei ratat inong yalam jong ni ka senjuk ki rang ba snong hang ni pok ka rat nong tung hang ni pok blok 1 blok 2 แต่กว่าบันยอสเงานักเลี้ยงจงพีก็ไอพีดอนบันอ่องนันนี่บันเป็นชายขมัดจงกีปัจบะ toh daga ba burom ngas ngoban ai khublei ya kenika por ko phila sha ai nga bat ai la de nga ka bangan yo ban thu sha ai ki pen ba ha kenika por phi ba kenika dega kenika chingdon chungi ha kenika sngi ke chingkhot chungi wan kenika meeting ka bangin penlong ha kenika sngi ka long ba ngin yo ban pen i ke ching anut chung pat ba pan pen i ke ching anut chung pat ba namar ba na do ba ka stin mekhalia ka layo ya kenika chela ka bapura chung ka haus nim khat khandai spa new puar ka bamut ba latip ya ka ya kenika khat pratali ki snong ki bron hapo chung kenika ka ba ki khot sin menta hadu menta la in cross ka se kenika hadu kini ki lom pi ka bamut ba lawan in cross daka Sorkar Asam mentah lawan khusus Asam tengi ngitip wat kum kecil tip chungi rangkat ki kot kisla ka notification chung snem kat kendai spa rupo ar bat ngiyu i katuka kat kendai spa sampuwe ka dai bet ba lapan ham no ya ka blok 1 and blok 2 syaka mikir hil and not kesal atau mau sekonsil da kambut habangi pet kat kum ki kot kisla hi ka naduk ki pengat ya kan nika blok 1 blok 2 sapok mikir hil na kata ken ka notification ka ba snap kat kendai spa ka kat kendai spa sampuwe kat kendai spa sanpuwe kata ka notification ba ong ba ka blok 1 blok 2 kan hap no sapok mikir hil da ka bamut ba ha ka bangi pet kat kum ki kot kisla kalong bet syai kedar kata ka deba ba kini ka blok 1 blok 2 bet kot kisla ki don bet ba ki bangat ha kani ka blok 2 ngan sukran bet ka blok 2 ka bangat hi blok 2 ki de kita ki senong suai panai kaci itu ki bir sangki untuk keter da kini ki senong ki berhap khat prateli toy kim syam hap apa katakan notification pi dan menta ya kini kat prateli kisinong la suwan klon no daka Sorkar Asam hadu kanika pi kenika kan ni tengim la ban sung thau pi bagi de kisnem khat khandai spa hadu usnem khat khandai spa khandai pho sao pi long ki wan bu ya kanika haus nam khat khandai spa khandai pu sao ka de ho banai mat la tanga bakla ki wan bu ya kanika battalion hani hapo subuda kadon chan ka sunu subuda hani halandat chung ting lom bercerong kadon battalion jongki asam nadu usnam ayu ki wan bu snap khat khandai spa ni khandai pu sao khat khandai spa khandai pu sao khat khandai spa khandai pu sao ki wan bu ikan ni tengi isai pada tu baka ka Sorkar Asam ha kata por ha bagi wan bu di kini ki officer ki deru ki wan bagi politician itu MDC cuki tak tu por ngade rong ba senong jangka senong sebudah ki wan hayin ban pan ban snai ketuka ya ketuka battalion camp tu long hapur bagi wan snai ke battalion ki wan panjing bit na pi ki wan panjing bit na pi rong ba senong ki wan panjing bit na tanamar ba ngani tho ba de ba sha de ba shit khnang ba phin sung tho hoi pi ki wan uni SDO cho kanika forest hoi dapat uni MDC napo Asam udah UIM juga ada konsil joki ki wan mani kendo haying tengah ngong ben
nak kalian cunga ban nak kalian cuk kesenong he tengim sya ba pin bo ikan ka kemetalian hani de kemut ba la phi o ceka phila ban bo setai syarum mar ba akat kum si subit chung ki wei pat kirong senong nak kalian cunga he ngam ai de kene ceka tadin kata phi hak to kapor udon ukhasi uba ka asam kala thung yo ta kum u sorkari kangbora ukasi uba ka sarkar asam utung katung kuno katung kum u sorkari kangbora wade ban pej ka khando ka siap kam ta de tung ka sarkar asam ya ukasi uba nai ka sinong jongta uta ude udon hatai ha pok khli uwang u la khlan no mta dot shu kamu tung ka sarkar asam ya uta kamu sarkari kangbura kabamut kum no kata kabamut uta ude kum u sordaraj pi sordaraj kum u sordaraj untuk long bu un pej khando ka siap un ai ching tho jong khasi nak ka taki khasi baro ki budon hang ne pok ka area kini ki khat pratli ki sinong kum kala ya tho de ki to ko por te kini ki berusur kan po asam 4 kilo le ban pendu yu kilo thung no pat yu kum kontrak un putri kata ningkong ki thung yu sarkari gangbua gangbura hadin ban pej ka khandau ka siap ke badon hang ne po bordan hadin pat ki penlong yu kum kontraktor ban pentri ya kinu ki skem long bon pentri ya kata ka bitalian kem dah ya ka kem bitalian tiki pak treyo te manu pat ba ay kata ka manu ba ay NOC kata ka kem bitalian ya ka NOC hit ngam tip la sel ha ka to por la dai ba ay utah usur kereng bura tengah ngam tip tu u ay NOC halor kanu kono rim haba umdei rang ba sinong am umdei rong ba sinong tam ha ka ching thung pat chung ka sam pi u ni usur kereng bura udei ban pej ya baro hitu ki sinong ki bron po to ki ire la dei jong me khaya na jong asam em chung ka asam ke chung ka asam chung me khaya kamut ubo du uput pi kala ban long kum di sodar sinong kan notali ki sinong u hap ka kan thup ba un pej tu wi sodar pi ta kum udaloi kan no putuli ki sinong un pej tu udaloi long ha kata kurkom ki thung yu usur kareng kangbura te ya u ya ki tu ki sor kari kangbura wat adu mentar ki ni pali ki dang don no chung sor kari kangbura ki bakani ka karbi along atau masuk konsil ka thung ya kita ki ni pali ro bakin pej ya lagi chungki breu ki chungki kamu ki penon kami utau khasi kamu uta khasi dei mensua long kita ka jaka basyong basa utau sarkari gang bura ro kan uhap usong usah po khandau ka siap jong ka hima khasi ya em kliung bang bersubra kalau mar khap kom ni ka kliung wang ka hap po hima khasi kata ikan ke disputed area kahap lang ka cuy pi kan ni kom bo pin syai ba ka sorkari hadu mentai ya ki breu ko le ban su thet bi ban penyo da ka kam ki khnang bakin ban penyo kam sa asam ban penyo kam asam kini ki sorkari kungura pi ka long kom ni haba ki ya ka bor ba haba ki thung yu tu sorkari kungura kamur ba ki thung ban ma ki da ka konsil ki ya ki da ka bat yu da bat ki air udah ka uniform ya kita ki sorkari kungura tiki siu pada kutulok kanyo dah gitu pat ki breu chung ipat ke ba ki la im na tu ki la bam na tu ki la yo kutulom na tu tikin hap ko ngu ya ka sorkar asam tikat kum ke jing yu i jong pi ki breu ki ban song sinong ki pat ba no song sinong hang ni ka i ke jing kwa jong ki pat ba no song sinong hang ni em habang irung saman lagi sinong ni ta ka bumut lain no kitu ki bala ada bi okam si asam mo ban syai kedar kamdon ke bari heta kamur lain no kitu ki bala de yo kam si asam kum ki bayo kam hikai school ne kum ta kum ong pi ki bala long sorkari kambura ki bala yo ki wei pet ki kam sapo asam tu pai ba hi ubabon balang nong ubareb bariang uduk usuk hita baro kwa sapo mekhalia kwa sapo mekhalia tang ba ngi pat ba ha ka ching telot pat chung kan ka sarkar chung ngi ki pat ba bun sen ki du jing kermen pi da to khnang bangin nom islam ba kan ka por pin sai no tan do kita ki snem ngali thuk to mo tan ka liang chung ngi ka suchuk rong ba snong ngi la yakut ngi le rai na do snem ar hachar khat ar ho tingi le rai kut ching mut bangin pendekut no e kan ka ching long
Assam jong kini kisnong ke sini te penban ha kata kecilong nang ong bato ngin im no kum umi khalia ngin yaj kum khasi ngin baro ki development ke bengyong sim betane me khalia nai sim su na po Assam nang bang sarkar me khalia kan itu mengidong ngilong kino me khalia tiga don ki pat ki wei kita ke video cing mentol pan Assam pat ki persang nai ban penrung supaya mai ki skim na po Assam tang ba ki babun hi kita ki badon hapok ka me khai long ki briu ki pat ba hi bun hi ki bakwa badon me khalia ha em long khan dai 4% dengan su ong bai kum ta khan 4% ta ki dei bai support me khalia te ka bomot la ban long khan dai 4% kum to ki bala ia don chia dei ki bio kam kum to te ki mala akhir ban lain ta ada tapi ni pi pin sai long nado kita kesnem do snem archar khat ar ngi le khi ke ne pok ngali ong pi haus snem archar khat lai khat sao ngam nut sur ban song hi balai ba em nga hap hedri ni bagi thwet ki ki briu jong sarkar Assam ki thwet ki briu jong ka sarkar Assam bagi thwet ki ni le no jong ka karbi anglong ki thwet ki le no jong karbi anglong pi ki dewan yawat hai se ha PPI report ni em kata ka em kum ta ken te hadin ka tu pan ngan malai ba kan ni kala ap ka chingma ke ni ap ka chingma tengah nga kier no na yin ngam don lang sur baki kon kiti tengah ban ri no suai le to ta tengah pai kan ni report sadisi to ko por ka deka udang syong uni akash dip kondisi Hanongpo Ribohoi district hadin ketu ngala air port sedisi ha Hanongpo Ribohoi district tanggal alik bani kenduk pat ketu por kade usnem ka ba u bat uni doktor mukul sangba kum chief minister tanggal alik bani kenduk ya chief minister ula ai ke ngai kata ka ching long ka ching sumar yang ha long ka ching yada ching yada bat ula ai ka bot na kini ki pulis po marus nai do kin yaram pan yang apa kano kecika ko nga don kini yo ka ching pahara ko bien tadin gato tipil ikren no da we pat la mentakam don su ko kata da mentapat da ka cu wasur ngi le tho pat ka sarkar ka we ka sarkar hadin ka we ka sarkar ngi pun poi be ka ching tho man ka por ngi kwa no ba ka kacaka kan ngin yo pentikena ba support mikhlaya ba kan don ke mikhlaya philong ba bangan ya tho ka de ka por ka long ba kini ki khat pratli ki snong ka ba mot ba kat kum ka ching kadau chung kata kan notification ka ba ong ba kini ki snong ki ba ha po mikir hills kata ka mot ba ngi pat ni sim ba je kan ki snong nomor kini khat pratli ki snong kim dei ra ban ong ba kata ke ka blok tu nomor kini kita haba po kata ka right nong tung pi kini ki pratli snong ka haba po right nong tung ngidon ni ka duler pidon ni ki kot kisla ba kini ki snong khat pratli ki snong gidon hapo ka right nong tung ngidon la ka chong ka duler ka ba ala register ka ha nadu ka por chong sarkar Assam wat kami khaliar ka dang dei ka Assam di por ngidon ni kata ka duler kini ki sai be kedar ba kini ki pratli ki snong ki ha ba po ka right nong tung tena kata-kata ngolong ngiyang baj adu kene ke por ya kene ke kamba ngi deki ka rai nong tung lada hi ka rai nong tung ko mot bangi sung tho bangi de ngi ha pa po o khairim simship ke bangi ha pa po ka Ribohoi district na kaliang chu usim khairim pat ka ula don ni ban pensai le ne ban ong ban yakren bat phi kum kinong penyat snong ki nong yalam jong sunduk sensar snong usim himai hadu mentar kat si trelang chungi bat uni usim raj usim chung rai nong tung kemudian ba recommend wat ka por ka menswa ai kan ka rai nong tung kidon kilang do ka por menswa kidon kilang do ki padon sim de haus nem arah char kila thum no yo sim chung rai nong tung kemudian ba ha ka por ka menswa bom patung sim ha ka por balong rong ba snong manga ka ngalong rong ba snong na usnam khat khandai spa khandai pulai te kamot ha ka tu ka por te ya ka sanot wa hi usim hima na po rat nong tung na po sim khairim ya ki pat ba no snong ha kini khat ni snong te tang apa
Iki kot kisla kijing pentip la ai na urang ba na usim jong kahima saka ai pat orang artatin ba ong bakini ki dei jaka jong ki kasih. Em ngam sung thu su na kalian sengapi. Ha. Te menta pat daya keren je kata pat ngilapan iya ka sonot dalapan iya ka sonot ki pan sak ikot kisla ki wigoi dalap ha se ka sukar I kom bakan keren no na du kapot sang doktor mukul sang ma I kom ba kani la syai ti mat I penbin no hadin ketulak lem no wan no da ka wig surkar mentak sa pending ngan itu api ba menta hadu mentahi kalong ba dang men hunu panai bola dem ting le kendo ba uni deputy chief minister ba presiden tonsong tu lo ong ingi ba em na ko bantai trong ko ka blok tu trong phi ngin penbin no hau panai chuon la ne hadu chulai ngi am mentai kata kapor ngi am mentai kata kapor ba kin sei penbin no ngi kwa bat ngi la ai ke ching thok ngi ong kum ni kata ching thok ka ngi ai hau deputy chief minister ngiem kwa ngi kerpan ya pi ki nong yalam trong ke celami khalia aga tak ching thok ngi thok ta ba kini ki khat pratali ki snong ki baha ba po karai nung tung ngiem Kim phim kwa ban lech ka ngiem asam. kwa ba phin panhap ye kini ki snong ki badon kerteng harum ban panhap syapo asam Taga bambut hapo kini kisnong ni don khat pratli kisnong ni lai kerteng chung snong tuter debat hapo chung kataka hapo chung kataka snong ni la simro ki chingkhen ba chingkhen population ki breu ki don ngi don kumba pra hajar tam ki ching don chung ka population tengila pha e kataka memorandum sa deputy chief minister de bat ula kubur ia kan ikakam tengil le kendo ro yo si mihima le kendo si mihima ia kataka memorandum ka bangi pha sa deputy chief minister usim himar ula recommend berwa sai bagani kita ke besisya Kaliang jongki kila wan em kila sngap em ka sur jong pajba la ni ka hearing caki pajba. hadu mentah banong ia ke cingwan hier hi ke chung kata regional committee kampadon ke cing keren ke de bitang na ka cing le kendo chungi ki ka sunchuk rong basnong ia ba preston ba de pe kan ke area badak su ka por de deputy chief minister Ka jing kwa hi ke jong pi ka long bajba kini ki khat pratali ki snong ki ba ha pa bo ka raj nong tung dalai le ru phinom kwa ban lech ka asam ka dei be phi yang be ka nong rim ba hang ni ha po jelami klaya be ki dei be ki jing ka dei be ka khandau ka siap jong ka hima khasi le na du kisnem pi ong snem ayum tu ba ki ni ki le no kar bi ki thwet ye pi em kitu ki nadu snem khat khandai spa khandai phu khat khandai spa khandai phu sao khandai phu san khat khandai spa khandai pu sau kitu ki snem kadai ka cing don chu kitu ki la no namar ki kelan ka por kitu ki long ka jing thwet jong ki halor ka nong rim ba phi yang ya ka khandau ka siap jong ke hima khasi ba phim ailat ba ka sarkar ka asam ka le trai khli ya ka khandau ka siap jong ke hima khasi kata ka ka nong rim ba phi yang ta ka dau ki thwet ye phi ba ki mut ban target ye phi te hamar ba phi imo baro ki shai kini ki we pet ki berriu ki tip banga ngadei unong kan shot ye kan ka kam gen kini ki rong paslong kim long e la don udo kamut ude une unong pensit unong pen sneu ye kan ka kam ka yo put usam chongka karbi ngalong tengah ngong bai ba uput usam chongka karbi ngalong hi umde hadu ha umat namar ngi tingi kam bai bakarai nong tung gede nadu umat udon mau ba mau san chongka dika khat archa chongka hap kabadon hap orai nung tung pi jika dei ka hap beja hap okarai nung tung namar pi men swala da pilik pej ngat pen kan mau yo pi bah kapor ka balong CM hapot kunsil ude CM une uba arden sayung oi ngalalik ban yalami kitu ki lai pungut ki MDC hadu hau ta umau pi hadu ta umau ba arden iwan lang ta kapor tu bapet ya ka ilaka pat ude une ba ki pi pengyang presiden jongka HSPDP minta ngalalik yalam hadu tu cerong tegil ong kane tekabom la long show kamu nak kalian joki ki ong kan ni kabom la long ba kan lech ka asam kan lech po asam kamu ki sno thu ba kita ki jaka ki dei be hang ni ha po ka khandau ka siap jong ka hima khasi lang mana kalian jo pi kwa ban pen sngau ngi pen sngau kan halor kata kanong rim ba yo ba ki pai apa pi keren ya kan ka keep and take policy yo pi lech ai no pemban ye kini ki khat pratali ki snong teng ha ka to sngi ka bang le boy ka merendom dan nalong
na ka banta kini ki khat pratali ki snong hila da phin panhap no ya kini ki Ireland lai tali ya ki snong sepo asam ro ngi tingin ya ki be la da dai bon snam ro misalia Misalnya. Nomor kini tika de bika hok chung kara dung tung ngi yang be halor ka ta kanori Te kamut katahi ke jing kwa ke jong pi ke long ba daliliru kini ki bahap hapo karat nong tung ke baki pat ba nong snong hang ni ki pat ki kun kasi kun kara ki kwa daliru ban lit sha asam te nakaliang jong pi kata kadai ke jing pensengau jong pi syaka sorkar haswa ba ka regional committee kan wan ban hearing chene te ngatharai ba ki briu ki badon hapo ka MDA iba pristun I Deputy Chief Minister I Konrad Sangma u Chief Minister jong ka jala pidai ban yo sngau pidai ban sngau ban sngap ya ka sur jong ki pat ba nong snong khamtam hang ni irang ba ibla sacrifice ke jing im jong I phaus nem menta bagi ta ki le no karbi ki la target wa ke jing im ke jong I ru haba iyang ya ka khendau ka siap haba uwei na ki irang ba batip ha ya ka khendau ka siap ya ke jing don jing em jong ka bri nyau trap jong I hadu ba wa ke jing im long ka basingan hakayat kayang halor ka nong rim ba iyang nam ta ka khendau ka siap kataru ide tang iwei no song snong bat iwei tang inong yalam snong henry mudur ma pi menta pi kamila de pi de kita ki nong thau an pi kamila de pi de kita ki nong yada nam ta ka ri ka jat bereu nam ta ka khendau ka siap jong ka jela ngi kirmen scam bat ngi bu ka ni ka apils wat nom le kom ba pile hapo malangkuna kom ba pile makuli ba phin sulit lilam ya ka khendau ka siap jong ka jat bereu khendau ka siap jong kahima khasi ke jingdon jing em hang ni hapo ka bri nyau trap jong I nomor bali kalong ke ba ngim saula ban priang da leiru but khamtam regional committee jong PP1 ban yuk jat hang ni hapo ribhoi dan block 2 hang ni ha block 2 pidai ban ya kendu ya kini ki rangba ki khamtip khambha ya pi ki basong sekretariat ni ki batip ya kata but ngasngau sarong sisa nam ta ini irangba hakaba nak benta ka nongrim jong ka khendau ka siap iyang haka nongrim wat hadu ba kini ki leno karbi ila target ya jing im jong iru henry im syam la kan randin bat hadu kini ki sngiru im syam la kan randin ya kata bat im syam la compromise lani im syam standar wat la riban IT la ka jong jing imru nakaliang jong im salia pila yo snau hi mene pa nakaliang jong ki la dai ban ya snam ru ai bakin ya snam ban baka khendau ka siap kan let sya ka asam te ngakit bok kit ruang ya pirang ba ublai trai kan un ai ka bor ka but ya pi bat pin sat pin klan bat ai su ya kata ka mensim jong pi ban it lam ta ka jat ben reun ban it ya ka khendau ka siap kanang ya sit hem pi bat pin long sha ita iwei ni kirang ba ibalong ka nuksa hang ne po ka bri nyau trap jongi bat nginang yai pertua junum ya pi bat nginang yai budin ya kita ki jing yalam nanti bat ki jing hikai jong pi nam ta jongi kublai sibun ngaj scam ba ki bangi ya keren bat ki jing pet ngau jongi kin long ka ba saiso bat ka sarkar kadai ban ngap lom kumta piyo ngau hi ka ba nakaliang jo irang ba ila da pen ngau mene